Kahayku trong kamikalia kalau petnya ya ka status report pol IT da ka sorkar pat kuai pat kiliang ha ko yadai pat kajing thai dynamite ha mingsngat thang sko ka brashim ya kajing im trong live sound kinong trai bat pen men sau jor ya sangot kaying bishar kal shem ba kijing rap pisa pat kuai kisin jam hadien kajing toket kim pat biang man pen bej hok ja ka ya kani kajing ja ka bakrao ka division bench bakentup ya ki justice hamar san sing thank you but wan lura ding do ha ka hukum jong ka arsau tarik urempang kalong ba ka sorkar jala ka dei ban pen I ya ka jing shania bat pen scam ha ki pat ba ya ki jing ja ki bahe kum kani lapet bat penyat kat kum ka an ha ka ya dei bat ka jing rap pisa shipor ka ying bishar kala ka do patang ki bahing jong prangut ki balaklat ki balayo jing yarap hanrei umpan jing tip AA halor kisin jam ban siu ya ka jing rap sha ki khatsan ngut ki badai na Nepal pat khat lai ngut na Assam Advocate General Amit Kumar ulaong badon kajing ban itu barwat ya ki bahaying ki badai hok ban yo ya kajing rap henrei ka ying bishar kalong bakani kam dei ban long kajing penthot pat lapatha ban ya trailang bat ka embassy Nepal bat ru ban shim sin jam mardor ban penpoi jing rap sha ki bahaying jong ki balaklan Assam hakabaya dei bat ka Judicial Inquiry Commission ka ying bishar kalong bawat lucky terms of reference ki company henrei shem lakadosha ya kajikit kli bat jing ba kli jong kibriu ni kibor badai ban sha pen stom kat kum ka an kaying bishar kalong ru badon kam ban to kit ya kajing ya dei hapdeng kajing dawa bat jing ai do yong bi an ka pen long ya kani ka kam ba maham kum ka kam ka pen mi jing yo nong ka kraw la patha ka sorkar ban pen thup ya kani kajing to kit kajing thu shapang ka special investigation team ru la pet bnia la ong ba kajing to kit ka dei ban long ka khlan ba bat ka batrikam ban khanglat ya ki kam ti do yong be an ka chula la pentibru ban bu do officer ubkham he ban yalam ya kani ka special investigation team watla la ai jingtip halor ki FIR jingyo kem jingyo kurup do yong be an explosive bar kitiar ka ying bishar kalong ba ka jingtrai ka dei ban peteng ban khanglat ya ki kam be an bat pinstom ya kinu ki badon benta kentup ya ki officer ha East Jaintia Hills district bat ki officer jong ka directorate of mining la ongru badon kam ban pechpania ya karukom ket parla do yong be an bat ka benta jong ki transport officer pulit bat ki seng shimet ki bala bandon benta ha jing penya ya kini ki kam kamu kot duma kan wan byang sha ka jing song bishar ha santarik ulber labtha ya pankat rasagnia bat uvish Vikash Kumar wan mi ha ka singi jing ying song bishar kajing bishar kalapen pau pa kajing tokit ka pemnia bat kajing pen bet ka bahok ka dei ka bakongsan ban pensisha bak an kalong ka pasenchar holor baro bat ban khanglat ya kinu ki jing ja kum kani ha kalawai ka ban sawan